Kamikalia Education Recruitment Board lani MERB. Kala Pynsangeh no Shwa ye Jing penlong ye ke interview na kabenta ke Jing Thungkam ha ka kerdan assistant professor but lecturer hagi college Sorkar kabala thmu ban penlong na do ka sau tarik hadu ka pra tarik unailar. Ya kani karai la shim Hadien balayo ye Jing ai Jing mut na ki babun ki kertong ban pen bet Shwa ye ki mat bakongsan kham tam hagi subject kum ka physics, chemistry, botany, zoology, but commerce. Ka MERB kala khod ban yo shu ye Jing ai Jing mut lengba ka email ha ka bala ai por khat sau sngi bat Hadien kani an sapan mi ye ka tarik ban penlong pat ya ka interview. Habai kren bat kilat pathai khubor Hadien ka jinga kandu ya u commissioner bat secretary katanat puli puthi u Vijay Kumar Mantri u MLA ka North Shillong u ba Adelbert Nongrum u lapen pau ye Jing sngaw hun halor gani ka Jing Pynsangeh Shwa da ka ba ong ba ka MERB kala pen ken ya ka kendon Thungkam ka balong kat kum ka ratio iway la ar la san ula ong kani ka rukom Thungkam ka dei ban long ka ba khuoj basuba ba dei ban penlong da ka Jing to kit la da don kanu ka Jing le tu Hadien mula penpau ya kita ki Jing bam sungu ya hab namar ka Jing violate ya kata ka principal guidelines Jong ka MERB ka Kamikalia Education Recruitment Policy ya kaba kila violate kam country kam kat kum ka Jing tho kabala syai kedar bagi dei ban short list no short listed of candidate kat kum ka 1:2 into 5 kamu 2.5 times